Agane ka yukirish Bakhuid tangin Dubai nagabinda Gerald ba Joel Marion non Kalau nagabinda kajingoy jingkia Dubai nagabinda Iris Mary non Kalau ban kasu kasain Dubai nagabinda ba Edmund Korba barega Sngi ka minda ka Sngi Spotlight. Sngi jisu nagabinda kanega step ginangai ti ge jing tumu jongi barra baunang kerku kerdo yangi pensle yangi kamdame ya ka inner healing retreat haganega Taïew arpuwe arpuar arpulai tarik but baro ki bawan shimenda ai ka bor jisu kanang seizo hapo jongi vei pai vei ki ba shimenda ka retreat ngi do airo nagabinda ki ba pangi ba shitam but ki jing tumu ba pher ge jongi ha kerteng uppa baro khon baro men siyam Bakhuid ka jinga e jango trai jangi Jesus Christ but ka jingi jango blai lem bat ka jinga silak jango men siyam Bakhuid kindon rengkha bat pi baro ko himen ko para tong in sanga support pan map naga binda ki light jangi inang yusno naga jimpule naga kitab isa yanong ya dolopa pangidon kham ban kiar na baro ki pop ka jing listing jangi ngidon kham banai burom ya ublai ha ka jingim jangi yaki por bangim ai burom ya ublai ngi ngop ha ka jing suniu bat ngi ya jingai na utrai ban ngi kerlalang ki kun ki ba le haram la tam sneng ya utrai bun sin ha ka jingim jangi le se ha ka jing talar jangi ha ka jing bi jangi ngi la pen so si ya ublai tongin sange support pan map na ka bindagi lai ki lai jangi baro Kotrai jisu map yangi sait kud yangi na bahara ki pop ki bangilale nga pala how blay badan bor baro pada happy ko himen ko para bangilale pop shibun e da ke jim prakhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ke jingle pala janga da ke jingle pala janga da ke jingle pala bakrao e janga namar kata nakarpat ya Maria Bakhuid kabayay sa katezoti ya kiangel bakiri kui bari pi ko himen ko para men dawai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nis hine yangi badan dala ma pigi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen try can rado Dubai ngai tie ke jing to moshi meshi me jongi ba unang kerko kardo yangi daga jingi snake ka jongo gi Dubai naga binda ke ner healing retreat Dubai naga binda ke pangi bashitam naga binda baro ke barake ke sngi ka aminda ka sngi bat ke bayale eki exam ba per ne ki interview ba ka bor jisuna sei so hako apo jongi baro
Ha ke jingisne Bakhuid khod jame to yada yakabalang jame kotrai ngi karpad pad namar Bakhuid mame ka jinglong brio benyap kan sekalan to ai ba ka jing sumar ba yaine jame kan pin kyar yaka nagata barro ka ba pin mensau pad kan yalam yaka sha ka ba pin kya dau trai jang yu Jesu Kristo kun jame uba im bad sen sha rengkat bad me ha ka jingelong ka vai jang men sim Bakhuid uble junom la junom Amen. Kajing pulay na kakitabu Isaya. Tos ngap ya kaktian utray, pi kinong sensyar kas Sodom. To siya skor ya kajing hikay ublay jungi, pi kinong Gomora. Ki sat yalade, ki pen kuot yalade. Weng no ya kajing sniw ki kam jong pi, nakmat jonga. Ken no ban lek boman. To hikay ban lek baha, to wat ya kahok. To weng ya kajing sya ban ben, to ya da ya ukun swet, to ya sat na kabanta ka riu kun thai. Ale menta, to ngin ya pen inia lang. Utray uong, la ki pap jong pi ki saw hain, kin sa le kum kayor, la ki saw kerang, kin sa long kum unyu lang bron. Lada pilong ki bakloy, bat ki bako ngu, pin sa yok bam ya usok jong ka kendaw. Hendrei lada pi pen bat pi le haram, en samat lut pon ya pi da kawait lam, naba ka sentur utray hi kalakren. Kaktian jong utray. Isongo yao le. Samsan pon nombal nyospa life country. Nyospa life country. Dry antifon balai, itu kat nyo katway, kat drill kat nyo. Percaya
Utrai undon reng kat bat pim. Adunka bat piru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Gabrama megutrai. Ujisu ulakran kumne haki paid ba. Bad halaki sindran. Ki start ain bad ki parisi. Ki shong hakat jungu Moses. Kumda to kongu batole kat yakaba ki ong yapi banle. Henry wat pertu yaki kam junki. Naba ki yalap Henry kimle. Ki kinton ki jinkit ki bakia. Ki ba omla ban kit. Bad ki pen kit yaki haki terpeng junki briu. Kabba maki pat kimpen kia wat yala ishim briakti ban yaten rong lem. Kile yaki kam junki barra tang ban yo i kibriyo. Namar ki penyal yala ki pilak teri bat ki penhe yaki remyang jain junki. Bat ki id yaki jaka ki babatam ha ki jinkawai. Bat yaki jaka kemat ha ki sinagog. Bat yaki jinko ble ha ki jaka yeo. Bat ben sha kot ki nongi kai ha ki briyo. Henry mapi. Wat kwa ba en kot yepi nongi kai. Naba pidon tang uwe unongi kai. But pi baro koit pi yalong shipara. But what kot upa yano haka pertain. Naba pidon tang uwe upa. Ubadon habani. Lemne wacha ba en kot yepi nongyalam. Naba pidon tang uwe unongyalam. Ukris. Uba krautam napi ulong ushakri jumpi. Jar uba pen krau yalade en pentrit. But ya uba pentrit yalade en pen krau. Ka gospel John utrai. Kajing roya mega Chris. Kohimen ko para bayid how try Jesus Christ. Ngies ngo naka gospel mendaka sngi. U Jisu ukran persha ya ka jinglong jongi parisi. Bat ki sadusi. Bat ki nongyalam jong ken niam ju. Kai ka jingdona jongi. Hoit kawai kelia kidon ka jingtip oble. Kidon jingid oble. Henry ka jingid oble klam seizo ha ka jingim jongi. Kila long ki bru badon ka jingtip pura. Kila sautu bakide ben imkumno. Henry nalor kane ka jingtip oble bat ka jingid oble. Kila persyang ban pin krau yalade. Bale ngi mane ya uble. Bale ngi id ya uble. Bale ngi duai ha uble. Bale ngi kot kerpad ya ujisu. Bangin long kum ujisu ha ka jingim jongi. Bangin long kum uble ha ka jinglong jongi. Bangin yesrim ya uble. Ban leki jingtumu jonga jingtuwai jongi kalong. Bangin don ka jinglong jongo uble hapo jongi. Bangin ino yaki eke baro kabasniu jang ka jingi naka jingim jongi. Yes ngo naka kitab Isaya nong ya tolopa ka kranchai kadar. Ubala pinwandur ya yaki beriu. Kilas tang ban yang persya ya ubala pinban. Kilas tang ban kendait ya unong tau. Kane kalonga jimma ha ka jingim. Suki pasuki kadba ngistang ban he ban san. Kajing star jangka perte ngistang ban ngopno ha kajing penshoy jangka perte ban ngistang ban ino ya ubalong ka nongai boringi ubalong ka nongai jingim yangi ubalong ka nongai dur ka dari yangi kane kalonga jimma kabashir kaitam kabalabanjia kalor kane ka jimma kaktin ubale ka karen hangi Isaya nongya tulipa ong ubale
ulas ngusip hadu kata-kata ya ke beriu bila ino ya ke jinglong ubale nangda kilas tang ban pediang ya ke jinglong jangka perte bad lemba kana ke jingle jangi kila tamsning ki kalalong ki kun ke balai haram ki kalalong ki kun auria uno ubriu kano ka beriu bastang ban yad palat ya ka jingid basaizo hapo jangi ngin stang ban id ya ka perte ngin stang ban id ya ki ke baro jang ka perte kai kane kalong ka jingjia ka jia ha ka jingin jangi parsi ka bau jisu ukli na kata ku jisu maham yangi wat num snap ya ka jingi kai henre wat bud ya ka nuksa jingim jangi ki kai ka ba kilale kila pen krau ya lade nakata kada ujisu keren shepam pelakteri nakata kada ujisu ulas tang ban keren halor ka jingjrong jongi jain jongi bangada ya ka rukam ya jongi ya ka rukam le jongi ha ka imlang salang kila tang ban wad ya ka buram na ki briu but ki ong hana kilong ki briu jong ubale kilong ki ba buram ya ubale kilong ki ba id ya ubale kilong ki ba shania ha ubale kumba mangilong ni kristan bunsin ngimjur don ka jing shania kabatli telan ya ujisu bunsin haba wan ka jinge pat kan stang ban penny ya ka jinglong jangi haba wan ka jing tunju pat ngin stang ban penny ya ka jinglong jangi ni bunsin ni ngop ni kalalong ki briu basarong bunsin ni hawai ka liang ni long ki ba mane ya ujisu kawai ka liang ni long ki ba duai ha ujisu kawai ka liang ni long ki ba pindem bar ki kam bade ben pindem katkum ka ain ka rol katkum gan niam ka rukam jangi henre kine kie ke barra kabangile mangasngi ha ka jingim jongi company kampau ha ka jingim bam bad ki briu jingim shimet habangi shong marwe ngi sautu kam don jingkala eye ha ka jingim jongi wadlada ngilong ki baduai kam don jingkala ha ka kor jongi kam don jingkala ha ka rukam im jongi bat ki briu kam don jingkala ha ka rukam bangi kren bat ki bahid batoin jongi ha ki inga sem jongi kam don jingkala haba wan kano ka jingtunju ha ka jingim jongi ngishu kongo bet kawai ke liang hayimane ngilong ki barriu bale tentang ngi shait yoi habangi don ki jingya senghe bun ki bri ki wan ki duai ki ruhai ki peni ba ki long ki riu bale henre haba kut pat bon sin ha ki jingya senghe ngila ban yoi kat habangi pe ki briu ki le kalam akor ki jaka kentang hakimane man ka por nga shait yoi yakane ngi kawai keliang ngiong ngilong ki bariu balai ngi duai ngi mane ngi burom henre hadin kane ki jingya seng bat ki jing mas Bakhuid bun ki bariu ki rung hakim mane lada kapelong ya ki jingya seng habar bat ki rung hakim mane hoit bon don ki bariu ki rung hakim mane ban duai don ki bariu ki rung hakim mane tang ban shondur Bahad pun sinyo ki briu ki rung imane ka jaka koi jaka kentang ya ke rukam baki shondur kilong bon sin klamakor hakamat ka duwan tenteng don ki briu ki rung hadu shaka jaka kentang jaka koi ki poi shadu shaki tabernacle don ki samla wat ki longkumi longgu paru ki shondur klam akor da kaba perkat baki don hakano ke jaka peit kai ki rung haki mene kalam da don kano ke jingtim burom oblai tentang pilaban yo ki briu hadin baki shondur ki buk kita ki dur jongi haka status ki im ki yang hajan ke tabernacle kumbaki yang hakano ke jaka peit kai ne ki yang hajan ga duan ga dupat kalong ga ba kongsa na ga binda jongi gi sautu hadu katno ka ba kordor ka ba kuit namar uble u penmenda ya ka jingem jongo man gasngi ha ga dupat henre don gi briu ke ba le kalam akor hakamat ka duan hakamat ka tabernacle jongi kalong ga jaka ba shong uble barabor henre kim sautu jisu don ha ga tabernacle henre ki le kum ki samla bad bun ke baro kane kalonka jinglong kabau jisu peniru habau krancha pangine ki parisi
Kilong ki brio ba ong hana, kilong ki brio jong oble, bat kila long ki nong ikai, bat kilong ro ki ba nuksai ki we, hakamat ki brio, henre haka hari pad kile mar kompom. Kane kalong ka jimma jong bun ki kristan ha kane ka juk. Kimdon satya jingting burom oble, kimdon satya jingid oble, Henry kumban pendab ya ka niyam ke rukam kilebun ki tamasha. Ya ke ba long ki ba riu bale ki ba ting burom obale kata ka jinglong ka pal hamalla ka benda jong ka jingim. Habak pidon hakamat ki bruyu bad habak ki don marwe. Iki kam ka ba pile marwe shimet ka pau syai kadar hadukat no pilong riu bale. Hadukat no pitim burong oble. Tentang iyo iki beri kirung hayi mane ki elakai, ki keren, kana, ki syat kemen, ki lena tong syadong. Kini baro ki peni hangi ngilong ki kristan arsap. Bad uji su peni ikini ki parsi. Pilong arsap. Pilong ki beri ba wad burom. Pilong ki beri ba don ke nam ke burom ha ke jingim. Henry Pimdon eye haka mensiam haka jing long champi. Pim shimla roy haka jinge doble bat ka jing temporam. Ko himmen ko para haka ne Sngi uji su court o veringi vai pai vai. Ballong ki bakam riu bale. Bat penny ya kata ka jing riu bale ham malla ke benta. Haba pedon bat ki brio, haba pedon hakamat ki brio, haba pedon marwe baro kane ka penny shai kadar hadukat no ngilong ki bariyo bale ngi idia utrai ngin duai na binta kane ka jingai hakane ka por jisu bayit karko kardo yangi baro karko kardo ya baro kini ki kun ki basnga bat ki puson ikini tinu bale ai ba kan namban ra ka jing khala ha ka jingim jongi bangin lon shisha kristan ki ba janai ki ba Bakhuid om tang na ka binta ka buram henre na ka binta ka jingid ubale hapo jongi penroy ka jing dem burang hapo jongi bangin dupla ban ishirhem yame en ya ro ya utrai Jesus Christ Shalom lai shalom. Amen. ko himen ko para tongen plai ka jingi ngangit au blai pa badon bor baro unang tau ka bening bad ka kendo bad how Jesus Christ kun marwe chungu utrai jongi ya ubala puna men sim Bakhuid ya ubala kana ka Maria tesoti ya ubala shalabein popon Dios Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu ula kya shaki baya haga Sngi ka balai la mi pangan ki baya ula kiu shabene ushang shakamon ublay pa badon bor baro nang tawin wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangit ho men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingyasilo ki rikoid haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam chik amen Number Laispa Prafusa. Laispa Prafusa. ya duai ko himen ko para baga jinknia jonga ba jompi kallang ka priang hun ha ublai upa badon bor barro So try pideng jingknya ki ji jongpi na kunta ka jiro ko ro ma ka jeng chu
Taïew berkebalang berkunjung Bakhuid. Tos ngau sene ko trai, balemba jong kini ki jimaya. En pen trai kam hapo jongi, ya ka jim pen kuit jame, kaben sait kuit yangi, nagi jing suniu baken japerte. But kaben yalam yangi, shagi jingai baken jabening. Dau ukris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengka bat pim, Ringkai bat piru. to kendiu yana ki doinut, Kintiu yaki shau tongin trai. aingu ya utrai ublay jongim. Raishong hok bat katei. Dashisha kalong kabashong hok bat kabadei. Kadeti jongi bat ka jim penim yangi. Hamal laka por bat ka jaka. Banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut. Namar melakukum yangi ban ay kangu kadem jongi da ka jinglen lade. Knam ban pindu bor yang ka jing sarong jongi kinong pop. Bat ban pelong yangi kinong pertu bod ya ka jing spoon jame. Kaba ngi ya ailem ya ka jimbam jongi haki baduk. Bat kumda ngi pendon buram yame rengkat bat belin baki angel kadba ngi penbana da ka ve ka sur ya rom. Haganega por ka bagan tang tam tongin ang IT ka jing tolot babun changi kaba pelong yangi bencingai na ujisu bangin dup yo bor sa chasin lemba ka jing wan hi ajung men siam Bakhuid ben wan dur ya ka jing long ublay ha po jangi bangin dup long ki kun ki bating boram yawu bangin long ki kun ki ba eat yawu baka peni kini ki jingir ber ka jing ting boram ha ki kam ki jam jangi ha ka khor jangi Dashisha melong Bakhuid katrai kata may jong ka jing Bakhuid barom. Namar ka tangi karpad yame to pen Bakhuid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da ka bapa yaw men siem jame kum ka umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jangi u Jesu Christ. Haga por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upo bada ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage sentran u ong to shim batobam na ka ne pi barra na mar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jumpi Hagaju ke rukam endala la bam ula shimya ka kuri pada ka baingu biang yame ula yaka halage sentran u ong to shim bat dina ka ne pi barra ne mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bat bam jikut ya ka ben pen mi na ka benda jumpi but na ka benda ki babun na ka benda ka jimma pi ki pop to le ya ka ne ben kan mau yangam Kos nam bakardor jango Chris, ta pen Bakhuid yangi, pen Bakhuid ya kamen siam hadim pen Bakhuid pen kia ya ki bapang ki bashitam, ya da yangi nau bamen na ki klam.
Kajing maya jong ka jinget. Namar kata, ngikpa pen menta ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu. Ngitarwa habe ko Taïew pu jang ka jingim, badia ka kuri jang ka jim penim. Ngira aingu aidem, namar mela nyi uyangi ki babit, banyang hakama jamme bar ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpad me, bangi ki ba yobinda hakamet bagas nam ukris, nginlong, ki bela pinyateli kave, da umen siyam Bakhuid. Takan mau ko Taïew ka balang jamme, kabala priyang hasatala kaparte. Bato penjana yaka haka jingir, rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi. Uvilbat maravenu bishop jangi, but baro kilindo bat kiriniam. Takan mau lemro yaki himmen ke para, shinrang bat kinde, kibela yoti yada kaba kermen yaga jimmi pan, but ya baro kibela klat no haka jingis ne jamme, top diang yaki shaga jingshai kapama jamme. Taïsene yangi barangi karpadiami, barengkat bat kamaria tesa di Bakhuid, kakami jangole. Ujasa Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, bat baru kiri kuid, ki bala pensngaba eme pateng la pateng. Ngilong ki papit binyo bindale maga jingim bam jikut, bat bangini ro bat pindon buram eme da ukurn jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kalla hame ublayu pa badan bar haga jingelang kawai jangamen siyam Bakhuid barro ka buram bat ka jingero junam la junam Amen. Kohimen ko para tongin duwai naga binta ke jing dumu ba per ka jangi ngi duwai ro naga binta ke inner healing retreat haga naga Taïew paka borji sunam pau ba habaro ki ba wanchi menda haga naga retreat kopa jangim ba halani kalong ba Bakhuid ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindo kumba habani toai ngi minda ka jing bam jangi ka ba hala ka Sngi batamap ingi kren khang jangi kumbangi rungi map yiga beles new yangi badwa delang yangi shaga jimpen shoy henry the polite yangi naka basiniu top light yangi ngi karpat ko trai naga jing siniu baro haga jing spoon jame to ai jing suk jing sign haga Sngi jangi knamba daga jingerap ka jingis ne jame ngi light bara bona ka pop bangi nyo jingeda naga jing jin jar baro kadbangi dang up kemelendi yaga jingarmen Bakhuid but ka jingwan pa jung nong penim jungi o Jesu Christ. Namar ka jungme kalong kaima ka jungme ka bor ka buram junom la junom. Kotrai Jesu Christ. May bela ong haki apostol jame. Ka jingsuk nga happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jungi hendrai ka jinge janga balang jame. But ha ka jing spoon jame. Tai haka ya ka jingsuk but ka jingetali kawe kat kum ka mon jame. Mame uba im pada basensha Junom la junom. Amen. Kajing sugutrai kandon barabo rengkat but pim Rengkat bat dapta kajing itu Kristo ini ingum markelia.
kami ukon lam bra jango blai hakami bakit na ka pop jang ka parte so kita ke bala kos ka jing ka wai jang ukon lam brot Bukan rat ngomong macam apa menjuk ko piyeng tengah. en re shong ka ti ba ka men sim jang ka Ya hi. Jungi, Yarab Yangi ko Jisu ben impura bat me, Tagabalai Luid Nabara ka jing long arsam Jungi hapo Jungi, Lemba ka jing Pidiang Yame Hakane communion Bakhuid communion men siam, Yarab Yangi ko Jisu Panlongi Balai Luid Nabara ka jing snium, Pin koi pin kia yaki bapangi bashitam na pudeng Jungi, Pin klein boring ya ka jing e Jungi Jisu be Idon board jait ka jing talon ka jing tuna, Jisu be tam mame marway, Melaban Yarab Yangi. Karku kardo bahro kini ki kon ki bashi menta hakane ki ukrish Bakhuid ki ba kamta me ki bashi menta online abagi nang yo chinga e jing karku don ki ba pangi bashi tam ki ba tak tia hake jing tia don ki ba duai na ka binda ki ba tia hake ICU Jesus ben Islam yaki bahro da ka chinga e jome ben khalai ni ki Jesus kum Islam ai ba ka chinga e ka jing karku jome na man yar halo jangi ben kon yaki automai yaki Ben klein bori ki Sngi ko Jisu ai ka bor jame ka nang trikam ha ka donur ha ka met siam jangi ha gre ke lema Jisu bet kar ko kardoro ya bara ki kon ke baman na ka binda ki ner healing retreat ha ka Taïew bakil long shisha ki bayra yomar ya ka bo jame hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 la
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Kohimen ko para. Tongin karpat, nagabinda ka jimpen jampura, nagajimpen shitam shipar baro. Panginang ya bor shushu, halar baro ki jing talor jang ida ka jing ay jang ko Chris. Kopa ubaha bening, toy baka jing aid, bamela ay hangi, haukun jameu Jesus Chris, uhimen jangi, badakat leading jaga jing air spoon, kan klang hakitonu jangi, tau men siam Bakhuid, kan kersiu biang hangi, ya ka jing kermen bala kerku, naga binda ka jing wan janga hima jame. To ay baka jinga e jame kan pin kala duriangi, shakinang lur lingka bam ju shang tai. Ben bet ye kisimbai janga gospel. To ay baki tu kisimbai kin pin kala dud na shapo. Ya ka jait bindriu badi ya ka parthe mariang baro kawe. Ya ka jingkabi linti batikana ya ka bening batimai bat ka parthe batimai. Haba enda yegi bo jogo bamen labing no. Kaburom jame kan ting shine juno. To ay baka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen. Ya ka jingang nur ya ki tiap jingan show happening. Ay bakata ka ju ka jinga e kan pinsa priang ya ka jingkamen pa jingsuk jungudong sius pa jungi satala ka parthe. Shame ko blay jungi bala karku junam kan long ka burom pa ka jingaro junam. Amen. Ko pa jungim ba happening ka long ka Bakhuid ka kapten jame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kan daw ka ba happening. To ay ngi minta ka jimbam jungi ka bahala ka sngi patamap ingi karangkan jungi kumbangi rungi map ika beles niyo yangi padwa delam yangi sya ka jimban shoy rai taplay ingi na ka basniyo. Amen. Kublay ko Maria ka badap ta ka jinga e utray don bat pa la kar kuye panap te kinte pala kar kuya usop po jompa Jesus ko Maria Bakhuid ko mi jong play tuway na ka binta jungi ginom pop mintab da kapor ka jingiap jungi. Amen. Kaburom hau pap da kun amen sim Bakhuid kumba kalalang ka mining kong kum ju mintab da barabo junam la junam. Amen. Tongin ya duway to ay ngi karpat ko try baka jimbam kaba nakane ka mij bakentang kanay hangi ya ka jingroy janga jingim bariu balay part ya ka jingyarap bayayne naka kamp jimpiniasuk jame daw Chris utray jangim. Amen. Utray undon rengkat bat pim Rengkat bat pim. ngu ya ka kli jambi karpade ka jingkar kuna utray tos ngosne ben ngap ya ka jingur jangi pai jame ko try but the pin kalain biang ya ka mensiam bala thlot jangi ba enda kilayo pidiang ya ka jimap jame kinla ban yai kmen ha ka jingkar ko jame daw Chris utray jangim. Blay badan bor baran kar ko yapi upa baru kon baru mensim Bakhuid. Amen. Ya leisuk ban pen bana ka kubar ba jang utray da ka jingim ka jompi. Isang yaule. Nomor san punri. En jag har ju Jesus Christ. Junam la junam.